Ka Rajeswari pat mynta haba ka la sngewlwait bad sngewbatai ban ap habar ka office jong Prime Minister, ka la pynlut ïa ka por kaba dih sikret. Hynrei ha kata ka por u nongïasaid aiñ jong Madison u la wan ban kren ïa ka, ha kaba u ong ba u kyrteng Mirza bad u la wan khnang ban ïathuh ha ka ba uto u dawai ba u Mister Brown u la phah dih ïa ki nongpang, u dei dawai ba la shna khnang na ka bynta ban sumar ïa ki briew kiba la ngat na ka bih cyanide. Namar kata u ong ba lada ki tnat ka koit ka khiah kin sumar ïa ki briew da uto u dawai, kata kan sa pynpaw sha ka pyrthei ba ka factory Union Carbide kam dei shuh ka company shna dawai jhur, hynrei ka la dei ka company shna bih. Kumta u ong ïa ka, shim kane ka pisa ba ka company ka la tyrwa ha phi ba phin sngap noh jar bad ka bum noh ïa kato ka shyntur. Hynrei ka Rajeswari pat ka la kyntait ïa ka jingtyrwa jong u bad ka la leit noh nangta da kaba ong artat ba ka la dep ban phah ïa u Mister Brown sha Bhopal ban leit sumar da u thiosulfate ïa ki briew kiba la kem pang. U nonglum khubor pat mynta u la phone sha u Madison ban ong ha u ba u la ïoh jingtip, u la thmu ban sait khuid ba ka jingleak jong ka gas ka dei tang ka accident kaba la leh da ki nongbylla jong factory. Hynrei u ong ba mynta u la lah ban pynshisha ba kam long kumta, namar u la ïoh ruh ïa ka report jong u snem 1982, ha kaba u ong ba pleng ma me bad ki baheh jong me, me la tip ba kane ka factory ka la don ha ka jingma, hynrei me la shu ïeh beit kumto khlem da leh ei ei ïa ka. Hangta u Madison pat u la ong ïa u, peit ha kato ka sla kaba 78 kaba la thoh hangto ba ar snem mynshuwa ngi la lah ban pynshisha ba ka factory jong ngi ka la bud beit bud ryntih ïa baroh ki kyndon treikam kiba dei. Namar kata u ong ba kato ka kot kaba don ha ka kti jong me kan ym lah ban pynrem ïa ngi, hynrei kan ïarap ban nang pynksan pynban ïa ka case jong ngi. Hapoh nongbah pat katba ki pulit ki dang pyrshang ban wad ïa ki briew kiba dang lait im, hynrei ha kata ka por la wan poi kawei ka call kaba la phah ïa u ba u dei ban leit rah khubor sha Bhopal Station ba ka GM Special mynta ka la don ha ka lynti ban leit sha Bhopal. Namar kata ki ong ba ki dei ban pynthylli noh ïa ka platform banyngkong ba ka GM Special kan ïoh ban rung. Hynrei ka rel kynmar pat haduh mynta ruh ka dang sahkut sah ha ka platform banyngkong namar ym pat shym la lah ban start ïa ka. Mynta hapoh station Munna Bhai u la ai jingmut ïa u station master ba mynta kim lah shuh ban leh ei ei, hynrei u ong ba kan bha ïa ki ba kin pyllait noh ïa ki paidbah, ba kin ïakhun hi da lade, ba im la lait im bad ba ïap la ïap. Hynrei u station master pat u la ong ïa u ba un ym lah ban leh kumta, namar kata kan sa nang buh shuh shuh ïa u paidbah ha ka jingkulmar. Kumta u ong ba lada phi kwah ban nang ïaleit noh, khie leit noh, hynrei nga te ïalade nga la rai ban ïakhun hangne haduh ka jingïap. Hynrei ha kata ka por ki la ïohsngew ïa ka jingwan jong ka train bad ki la ïasngewthuh ba kata ka dei ka Gorakhpur train. Hangta u station master u la ong ïa ki, khie leit kloi bad pyrshang katba lah ban ai signal ïa u nongñiah ban pynsangeh noh ïa ka train. Kumta u Prasad u la ong ha u, shane ha nga saheb ïa kane ka kam. Kaba u Riyaz pat u la ïathuh ha u station master ki don kiba ha ïing jong u hapoh Gorakhpur train. Namar kata u ong sngewbha ban pyrshang katba lah ban pynsangeh ïa ka. Mynta u Prasad u la mareh ban ïa pynsangeh ïa ka Gorakhpur train, katba u Riyaz pat u la mareh ban pynsangeh ïa ka GM Special. Station master pat u la ong ïa u Munna Bhai ba u dei ban kular, u dei ban ïarap ban pyllait im lem ïa kine ki briew. Wat la u la ïoh jingtip ba u Munna Bhai u dei u nongtuh. Mynta u Prasad u la teh da ki dynamite ha ka lynti rel. Haba ka train ka la ïuh ïa ki, ki bom ki la bathei. Hangta u driver jong ka train u sngewthuh ba ka la don kaei re kaei, namar kata u la pynsangeh noh ïa ka train. Bad kata ka train ka la sangeh sbak ha tdong jong ka rel kynmar. Mynta u station master u la pynbna ba ym dei ban don mano mano ruh ban mih shabar na ka Gorakhpur train. Katba ka GM Special pat mynta ka la don ha ka lynti ban wan sha Bhopal Station. Bad u nongñiah u la pynher stet ruh ïa ka train da ka jingthmu ba shuwa ba kin ïoh ïa ka red signal na Misrod Station ban shah pynsangeh noh, ki la dei ban jam noh sha shiliang kata ka station. Hapoh Misrod Station pat, haba ki la ïoh jingtip ba ka Bhopal Station mynta ka la don ha ka jingma bad kim dei shuh ban shah ïa kino kino ki train ban leit sha Bhopal, kumta ki la khñiot ïa u Budam Basao ban pynsangeh noh ïa ka GM Special. Hynrei u Rati Pandey pat u la ong ïa u driver jong u ba ym dei ban pynsangeh ïa ka train. Ba u station master jong ka Misrod u la ïohi ba ka GM Special kam shym la pynsuki satia, u la pynkynriah noh ïa ka lynti ïaid jong ka sha kawei pat ka lynti. Kumta ka GM Special ruh da ka jingbym banse ka la hap ban sangeh noh. Ha kawei pat ka liang ka Rajeswari ka la ïathuh ha u myntri ka tnat railway ba ki la ïoh ïa u dawai ba lah ban pynkhiah ïa kiba kem pang na ka lyer bih. Hynrei u myntri pat u la ong kylla ïa ka ba kam dei ban pynsngap ïa ka jingbthah jong u Doctor Brown, namar uto u dei u briew ba la bieit. Namar u ong ba la dep ban bat noh ïa u hapoh Delhi Airport ban pynphai biang ïa u sha Germany, namar ka sorkar kan ym lah ban ngeit ïa ka jingai jingmut jong uwei u briew ban inject ïa ki paidbah da ka chemical. Hapoh Bhopal Station pat mynta, passenger jong ka Gorakhpur Express ki la sdang ban mih shabar ha kaba kim shym la pynsngap ïa ka jingbthah jong u station master bad ki la ïaleh pyrshah ruh ïa u Munna Bhai ba la pynsangeh ïa ki. Katba u Riyaz pat mynta u la khñiot noh ïa u Budam Bajirngam, u la ïathuh ha u station master ba ka lynti rel mynta ka la lait. Kumta u station master u la rung hapoh ka engine jong ka Gorakhpur Express bad u la ong ïa u nongñiah ba hapoh 3 minit u dei ban pynïaid noh ïa kane ka train ban pyllait im ïa ki hajar ngut ki paidbah kiba shong hangne. Mynta ka train ka la sdang ban ïaid, baroh ki briew kiba la pyrkhat ba kin pyllait im ïa lade da kaba mih shabar jong ka train, mynta ki la rung biang shapoh. Hynrei dang don ruh kiba leh bieit ban mih noh na ka train ban phet shabar ka station da ka jingpyrkhat ba kin lah ban pyllait ïa me lade. Bad mynta ba u station master u la dep ban teh noh ïa ki artylli ki train. Ha kata ka por u la ïohi ba da ki hajar ngut ki paidbhur ki la wan ban kiew ha kata ka train kat haduh bym don jaka shuh bad la khapngiah hi sbak. Kumta u la rung noh shapoh ka engine, u la pynsawa ïa ka horn ba kata ka train kan mih noh na kata ka station. Nangta pat u la ong ïa u Munna ba tang kane kawei ka lad ba ki don mynta. Namar kata katba lah ki dei ban ïarap ïa kita ki briew. Kumta u Munna ruh u la klet ïa lade ba u dei u nongtuh, u la bun kam ban pynrung ïa kita ki briew hapoh kata ka train. Haba u Rati Pandey u la phone sha ka Rajeswari, ma ka pat ka la pan map na u ha kaba ka ong ba ka la pyrshang katba lah, hynrei kam lah ban leh ei ei ruh. Kum ban shu pyntip, la ong ba ka Rajeswari bad u Rati Pandey ki dei ki shiteng, hynrei ki bym shym la ïashong ïasah ryngkat. Mynta u Rati Pandey u la mih noh shabar ban hukum ïa u nongñiah ban sdang ban pynim biang ïa ka engine. Katba u station master jong ka Misrod station pat u la kyrpad ïa u ba um dei ban leh kumta, namar ka kam jong u mynta kan sa don ha ka jingma. Hynrei ha kata ka por la wan poi ka call na Itarsi, ha kaba u Manohar u la ïathuh ha u ba baroh ki station kiba don marjan mynta ki la ïoh jingtip ba phi la ïaleit sha Bhopal ban ïarap ïa ki lanot. Namar kata ma ki ruh mynta ki la ïoh mynsiem ba ki la mih ban ai jingïarap sha Bhopal. Ba ïoh jingtip ba ki train jingïarap na Jhansi, Jabalpur, Indore ki la don ha ka lynti ban ïarap sha Bhopal. U Rati Pandey u la kmen bad sngew ïoh mynsiem. Hapoh Bhopal pat mynta ba Gorakhpur Express la shlei, station master u la phah ïa ki briew kin rung noh sha ka kamra jong ki guard. Hynrei haba ka train ka la sdang ban khih, pulit la wan poi ban ïathuh ha Munna ba ka train GM special ruh mynta ka la wan na Itarsi ban rung ha ka platform banyngkong. Namar kata u ong ïa u, u dei ban pynthylli noh ïa kane ka platform. Mynta Munna Bhai u la sngewkulmar jingmut ban tip ba lada ki briew kin lait im na ka airbieh, hynrei pynban kin ym lah ban lait im na ka jingïatyngkhuh bad kawei pat ka train kaba la wan na kajuh ka lynti. Kumta Munna Bhai u la pyntip wut wut sha u Riyaz ba ka GM special ruh mynta ka la don ha kajuh ka lynti. Namar kata u ong ïa u, u dei ban leh ïa kaba bha tam kaba u lah ban leh. Mynta u Riyaz u sngewthuh ba u donkam ban pynkynriah noh kloi kloi ïa ka lynti jong kita ki artylli ki rel. Namar kata u la mareh jaka jaka ban pynkynriah ïa ka lynti jong ki. Hynrei mynta ba ka met jong u ruh ka la sdang ban kempang, u Riyaz u la kyllon bad ur katba u dang mareh. Hynrei haba ka GM special mynta ka la wan poi ha station, baroh ki la duh jingkyrmen, ki la shu peit ba kita ki artylli ki train kin ïatyngkhuh noh. Pynban ha kata ka por u Riyaz u la sei lut bad buit bad bor, ha kaba u la ïoh ban tan ïa u handle ban pynkynriah noh ïa ka lynti jong kita ki rel. Bad baroh artylli ki rel ki la ïalait salit na ka jingïatyngkhuh. Hynrei sniewbok ba ïa lade pat u la ïap noh hangta. Station master ruh mynta um lah shan shuh ha kaba u la kyllon ïap ha madan. Kaba Munna Bhai pat u la pyrshang ban kyrsiew ïa u, hynrei u shem um shym la khie shuh. Kumta u la sei noh ïa u shabi duli na ka pla sopti jong u bad u la pyntap noh ïa ka met ïap jong u da ka jaiñ. Bad kine ki dei ki dur ba shisha ba u nonglum khubor u la ïoh ban shon kaba u dang don hapoh hospital. Ba la Gorakhpur Express ka la ïoh ban mih noh na Bhopal, hynrei la don katto katne na ki paidbah ba la ïap noh shiteng lynti. Ba ka GM special ka la poi ha Bhopal, u Rati Pandey bad ki briew jong u ki la ïoh ban ïarap ïa ki briew ba dang lait im bad ki la pynkit noh ïa ki sha hospital. Katba Myntri ka tnat Railways pat u la khot ïa ka Rajeswari, u la hukum ïa ka ba ka dei ban phah kem noh ïa baroh kita ki briew ba la leh riewshlur ban pynkheiñ ïa ka hukum. Hynrei ka Rajeswari pat ka la kyntait mardor ïa ka hukum jong u, namar kam sngewhap ban ai nam ïa ki riewshlur da kaba pynshitom ïa ki. Ha kaba wat la kine ki briew ki la pynkheiñ ïa ka hukum jong ka kam, hynrei ki la bud beit bud ryntih ïa ka aiñ jong ka long briew man briew. Ha ka sngi ba bud, wat la u briew um shym la lah shuh ban pynbha pat ïa kaei kaba u la dep ban pynsniew. Hynrei ka mariang pat da lade hi ka la pynbha pat ïa ka lyer. Hynrei na kata ka jingjia baroh ki briew ki la kem ka jingsheptieng, ha kaba da ki hajar ngut ki briew ki la kylla phet wir sha kiwei pat ki jylla ba marjan. La sakhi ba ka jingjot ba shyrkhei ka la long ha kata ka miet, kat haduh ba ki dieng ki siej ruh ki la ïap stai. Mynta ki briew ki la sngewphrieh met ba ïohsngew ïa ka kyrteng Bhopal, namar kim lah shuh ban shaniah bad ki sngew artatien ba kata ka lyer bih kan sa lait biang sa shisien. Hynrei kita ki Sikh ba la shah pynïap dusmon ha kata ka por, dei pynban ma ki ba la bsa bad pynkdang ïa ka kpoh jong ki poiwir bad ki lanot jong kata ka jingjia. Mynta haba ki nongtrei ki shem ka duli jong station master ka la thylli, baroh ki nongtrei ki la pharep. U station master u la kit lut ïa ka pisa, u la jah rnga ïa lade na kata ka station. Haba Munna Bhai u la ïohsngew ïa kata, u la sngewsih ha kaba um sngewtynnat satia ban ïohsngew ba ïa uta u briew ba la len ïa la ka jingim ban pyllait im ïa ki briew na ka tngam jong ka jingïap, ïa uta u briew la shah tei pop pynban. U khun jong station master u la wan poi ha Bhopal, u la leit wad ïa ka met ïap jong u kpa jong u. Hynrei haba la pule na ka register, la lap tang ïa ka kyrteng jong Riyaz, Prasad lem bad kiwei pat ki nongtrei kiba la ïap. Hynrei ka kyrteng jong station master pat kam shym la don ha kata ka list. Namar ïa kita ki met ïap ba kim shym la lah shuh ban ithuh, lane tip ïa ka kyrteng jong ki, la pynkit noh sha lum jingtep na ka bynta ban khuid noh. Hynrei haba u GM u la ïoh jingtip, u station master u la jah rngai, u la kit lut ïa ka pisa jong ka station. Hynrei haba u la leit ban peit hi da lade ïa kata ka duli, kaba phylla ka long ba u shem pynban ba kata ka pisa ba la jah mynta ka la wan poi biang ha kata ka duli. Kumta u Rati Pandey u la ong ïa u, um sngewtynnat satia ban don ki briew ba kdew kti, ba kynnoh pap ïa u briew jong u. Namar u ong ba lymda dei da ka jingtrei shitom jong u station master ban phah ai signal, ka jingïap briew ha kane ka station ka la nang shyrkhei shuh shuh. Namar kata u ong ba ïa kum uta u briew, hato phi dang ïanud mo ban tei pop? La sngewthuh ba Munna Bhai u la leit ban buh biang ïa kata ka pisa baroh kaba u la tuh, u la buh noh ha lade tang 100 tyngka na kata ka pisa. Hynrei ha kata ka por u nonglum khubor ruh u la wan ban shong hajan jong u, namar u ong ïa u ba u thmu ban leit sha Delhi na ka bynta ban file case pyrshah ïa kata ka factory. Hangta Munna Bhai ruh u la ong ïa u ba nga te ngan phet noh sha Delhi, namar kane ka jaka ka la sniew palat na ka bynta jong nga. Hynrei u nonglum khubor pat u ong ïa u ba kane ka jaka kam dei kaba sniew, hynrei ka shu long noh ba phi la sniew hi la ka sngi. Bad haba ka train ban leit sha Delhi ka la wan poi, baroh ki briew ki la kiew ban phet shnong noh da ka jingbym banse, tang na ka daw ka jingleh torti jong uwei bad arngut ki briew. Ba u khun jong u station master u la leit ban wad ïa u kpa sha lum jingtep, u la dap da ka jingsngewsih namar um shym la shem satia ïa u. Hynrei haba ki briew ki la rah ban thang noh ïa ka met ïap jong u station master, ha kata ka por ka la jia ka jingphylla, ha kaba u station master u la kyndit thret na ka jingïap. Bad kata ka khyllipmat kam dei satia kaba la shu pynheh ha ki phlim, hynrei ka dei kaba la jia shisha ruh ha ka pyrthei. Bad haba u khun u la ïohi ba u kpa u dang im, u la dap da ka jingkmen, u la mareh ban leit ban ïashem ïa u. Uto u nonglum khubor ba la leit ban tohkit ïa ka jingleak jong ka gas u dei u Rajkumar Keswani. Une u la dep ban pynmih ruh shibun tylli ki khubor kiba u la ïathuh lypa bad maham ba kane ka factory ka la long kum u lum mihding ba la pun ban bthei noh shen shen. Bad mynta u lum mihding u la bthei shisha, hynrei u Rajkumar u la ïap ha u snem 2021 na ka jingpang COVID-19. Gauri Shankar pat u dei u General Manager ba shisha jong ka Northern Railways, ha kaba katba u dang leit ban leh inspection ïa ka Jhansi Railway, dei hangta ba u la ïoh jingtip ba ka la don ka jingleak jong ka gas ha Bhopal. Hynrei haba u la pyrshang ban phone sha Bhopal, pynban um shym la ïoh satia. Dei hangta ba u la pynkheiñ ïa ka hukum jong ki baheh, u la leit hi da lade sha Bhopal ban ïarap ïa ki lanot. Max Dondera pat u dei u German toxicologist ba la wan ban mareh sha Bhopal ha ryngkat bad 50,000 tylli ki dawai sodium thiosulfate, hynrei u la shah beh noh mardor napoh ka nongbah. Ka Sajida Bano pat ka dei ka briew kaba la duh noh ïa la u jong tnga ha ka jingleak jong ka gas ha ka snem 1982. Hynrei ka long shisha ka briew kaba sniewbok, ha kaba ha ka 2 tarik December jong ka snem 1984, haba ka la wan phai sha Bhopal, ka la ïakynduh pynban sa kawei pat ka apot sepsngi, ha kaba i khun kynthei jong ka i la khlad noh, kaba uwei pat u la khrew. Bad ha kane ka jingjia ym duna shuh ïa 15,000 ngut ki briew ki la ïap. Bad lymda dei da ka jingtrei hok bad len lade ki nongtrei ka railways, jingïap ka la dei ban kiew arshah hadien shi snem ba la pynïeng ïa u mot sah jingkynmaw na ka bynta ki nongtrei ba la phai ïa la ka jingim. Hadien kata u Munna Bhai u la wan ban kynduh ïa u station master, u la dap da ka jingkmen ban tip u station master u dang lait im. Kumta u Munna Bhai u la ong ïa u station master, "Saheb, hato kim pynkup burom mo ïa ngi ki briew kiba la len ïa la ka jingim ban trei shitrhem ha kato ka sngi?" Hynrei u station master pat u la ong ïa u ba um da khmih lynti palat ban ïoh jingmyntoi, namar ka dei ka kamram jong ki ban leh ïa ka jingïatiplem. Mynta u Munna Bhai u la pynphai noh ha u ïa ka 100 tyngka kaba u la tuh na ka song pisa. Bad u ong ba mynta u la kylla ba mut, um ju tuh shuh, ba ka kyrteng ba shisha jong u ka dei Balawan Yadav. Hadien 12 snem na ka jingleak jong ka gas, ki dak jong ka jingshyrkhei kim pat dam satia, ha kaba u khun jong u Kamruddin ba la kha ha kato ka miet jong ka jingjia u la long sakhi ban pyni ïa ka jingtriem jong ka. Hadien ka jingleak jong ka gas, la kem noh ïa u Anderson ba dei u chairman jong kata ka Union Carbide Factory. Hynrei la set ïa u hapoh ka guest house jong ka factory ban shong pyngngad hangta. Ha kaba napoh kata ka guest house, Anderson u la ïoh ban phah wan ïa uwei u nongïasaid aiñ na ri America ban bah jamin noh ïa u. Ha kaba kut jong kane ka jingjia, ïa u briew ba la pynïap ïa ki 15,000 ngut ki mynsiem ba kordor, la ai bainong ïa u da kaba pynshong ïa u hapoh ka private plane ryngkat bad ka VIP service. Hynrei ïa ki briew ba la len lade ban pyllait im ïa ki lanot pat, um shym la don mano mano ruh ban phai khmat sha ki. Khublei shibun.